Kuliah ni fibro session 4 dah kan nega video komentar ini keren habede bat ke exam kumno bat pen kre exam ke bade jong ka UB kategori mo UB kategori mut kan thobi kitu kin dru tali ki post ki MPRO fireman UB constable kom ta ter dru tali ki post mar bakaron betang ka ke exam ki ada bong lupa batang ka ke exam baik em ta kitu ki post jing mereka ka exam tang ka tem tang ini keren sepanganen mar ki don ki ba kimti be kumno bat pen kre nang no ki jingli kum kino ki wan kum ta tap tangan yarap nam ta jong ki te ki bala tip te ki la tip hi ki la nang hi ban pen kre kum no ban pulikot kum no ki la nang hi ndre kane bede kan yarap ik tu ki bom patti be nang de first time ki berang chudep class 12 te ki kwa ban apply kwa ban yu te yarap nam ta jong ki te sampai ki video hod bakut marwa ka video kan jerong ada batai suki peski kan jerong ba te kum no ban pen kre ki jing yarap tangan syarap ban pensyai lem na yatu lem kumno ban kre ave debat kane ka post UB constable dan nomor naman ta kane exam kalong very important batang ke exam jing mare yo tang san phomak ru menilai yang baik reha ke exam kemudian kam tam the last pak mak the last year ubayo he mak tam uday ars pa sau pho kan mak ars pa sau armak last recruitment mo ke exam ka UB constable bayo he mak tam uday ars pa sof armak kejing mare uyo kano tang san pho mutba utang spendep ka last minute utang spendep hi te tang bah ke exam pada ulek kai tho ba uyo ars pa sof ar noi ba he do ibaro ha ke exam te upoi sikiran kam sakmat hi kamut ba ki ba cross ya ka ars pa mak ru ki duna ba ha mutna ki hajar mut ki ba apply ki ba cross ya ka ars pa mak ki don tang kemasan pho ngode haka last exam kataro khenlang bat garu bat khasi mo aspa ngode bat garu bat khasi tang san phongut ki ba cross ya ka aspa mak nang ta baro ki dei be ki ba shispa khandai pho shapo hi babun hi ki dei kin shispa khandai pho shapo te balai ki duna ki ba cross ya ka aspa mak kawai ga kalong ba kapor kaduna palan te ki ba first timer de ki sending kong ban lek to exam nam ta kane phya ban nang ba ban bate kapor namar kapor kaduna ba lais pa mak ki ai pitang shiganta shitang khandai 4 minute te phidu phijin jar ba ban dep la da phile suki phimnang ban bate kapor te phile kai hang ne hang tai philut pa hang ne hang tai te kapor jong phi te la kut phinom dep ro la ti kanam ta bun ba ki ba banom dep last recruitment last exam kilong tai ki lek kai hang ne tai nomor ba ki perkhat babun kapor rei la dei kapor la kut question nang bun 4 attempt te wat nom long kumta te lek ban res rut puli bro jingkali bade ban bala pen yong no gam parla bu shwa khamtam ga jingkhen arithmetic bu shwa nai khata re bu halas do attempt shwa gwe sawan biang halas kata kadai ka jing ajing but nakaleng jonga khamtam ki first timer gi bam 4 jutho exam OMR sheet mamne nomor hagi wi exam la de lais pa mak ai kumba lai kan tai ar kan ta steng sai ai kum ta re kan exam mikle police de ki ai tang si kan ta steng ta kapor kaduna bha te phin jar hi bandep la phile kai mara ka ab kategori shispa san phoma ki ai si kan ta re ha ka UB bade lais pa mak ki ai si kan ta steng ta kapor kaduna bha ka le pher bak la bak te kadau hap nang bha ban bate kapor ru mdei ban le kai te phaban puli bha te nam ta kane phiap kitu gi balong serious bakwa banyo phiap prepare bahana du menta pulikot bah de khandiat pa khandiat rai suki pasuki phaban pulin adu menta pen kre lupa wat lupa gi jing tip baro khandiat pa khandiat wala da ngimpat tip lano kade kata ka exam ke exam ngimpat la ban ong ba lano kan de exam rai phiap pen kre lupa mar phel ada apply te phikwa banyo phiap pen kre adu menta wanam apa hadu ba phendai yo ya katarik exam te apa dulu ter exam te tinggal lupa dan chansu te prepare lupa ada fikwa yo sisa pistu ajing mare pila prepare pa ka exam ru mta ter te kidon kikwa one tips panga syllabus te ka syllabus te kinam ai era kinam dan kam kata ka syllabus ban ai detail ya fi umta amdar re kidon tanga ta distribution of marks mud ba paper 1 paper 2 paper 3 don lai paper ngin ong wait ka paper te ka paper 1 kadai English grammar and usage kadai English grammar kadon shispa ma te ki badai na English ki ba biang bhai ki English ki ba term English te ki English kan la ba kam tam ki ba le degree nem ki ada pass degree te ken la bahan mar ki dei ki easy ki mdei ki ba hard te ki barang supas
but kiba duna English te kam jenja te arithmetic but elementary science te kini kam berena science background te kam yo chance pai kineru kamla marba kamtam ka science kide ki basuk kiba long knowledge ba de pin tip be tang man sutu bila tip kemudian ta kila lahi marba de choose the correct ma choose ek bade te bukan kina ka science section kila lahi kini kila don chance ha arithmetic ru kila don chance ba te yo chance ba ki science background te general knowledge bade ka syong ka jing nang bade kena ne kena kita ka syong ki bade kalau hadu kat no ki krep ha te kini bro long sispa mak English grammar and usage sispa mak arithmetic and elementary science sispa mak but ka general knowledge sispa mak te lai paper lai spa mak te phap nang bade ban atem te phila ban atem shwa general knowledge one sa ka English bu hadin ya ka arithmetic one shwa ka science one sa ka arithmetic te da don por sa khen ra don por ino no mlale tang san phomak te ka sa arithmetic di san phomak te la pipin khen shwa ka tu nuan hadin kini we te ka por ju phila kot pinam dep shu phila shudu e ka por te ka dau nang hap nang man bate ka por nomor tang man penyong ya ka tu ka omar shiru ka simpor ada ki bilang ningkong lai tang tu gi alut por dong man penyong ya ka turu te ta ka dau pe bahai ka por te mentang ngan syarab ban batai phi kumno gi max ki yu kum gino gi jajing kali ki wan kumno kan ko dur ha bai dei bat kani kan mau ha bandong bai ban ya tu phi ba ong ka kot ko bakum no nya ban thet te ka ta mla bandong mar ba ki kot te biha ban thet kum balai sau tali e mla ban yo tang ha ka we ka kot don re kum ka ta ka we kot te mla ada ban yo be tanang turu te phap don artali lai tali kikot pan puli tang ka we tam yo re baro la puli tang ka we te ka chances te kaduna bha phinla te la ka shong sapi tamba kanu ka kot ru ko bade phang general knowledge de phang jingkhen de phang science kan ya rabet la da phila de thit ne phila don phin sa thit ru baro kita kan ya rabet ka shong sa ka jing pen kre ka jong phi tamba phap ban kre extra biang sani kita ru te nganam la banong e ba kanu ka ta kot ka bes shubu kum ka general knowledge ka general knowledge long komno yaki ba new mentah ka general knowledge ba philik thit ma phi kinom don ki bang deho arjar pusau kidon kikot ke 4 print mono te ada kali wade arjar pusau 4 print chu ka exam jong phi ka deho arjar apsan kali ki ba arjar apsan 4 print te ta kadau phaban wat hinal deru ki bang je thamai ka tu por kalong umta te namla ban recommend phi bang thit kot kata ka shong phi kanu no record kalong ka biang bai kasyong sa kajing puli kot kajong phi kajing ben kre kajong phi ko man kasni da terman 8 kre pila yo kata kajing sutu kumta te pila nang bare ban sangwat pada to ngene page kumta kilas arsin kini exam ki bala dep kumnu ki one question kan no mark si shaj ai dengan syia batai syarap kat bala e page na ke english da shispa mark shispa mark ke english te pila na tem show english ne ke general knowledge te na ke english ki one kumnu ki jingli Jingli giwan ke ong ba opposite in meaning. Select the one which are opposite in meaning. Kalau IP ke we contain, tes IP sautali ki answer. Jit ke balong ya opposite ke meaning. Berkata ke balong ada ai lupa. Te ke pair komno te kata pila sui balong opposite meaning. Omde ba ya kaju opposite meaning. Te kini ke beden English te la stu ba. Te deng omde te phaban puli kot bahaman kasngi mar don ke ai simple contain words don be ai kam e te phap puli ba phap stu ka meaning jong ka tu contain then nang man punya pair te kini ki sa opposite meaning kumno ong ha ka we pada contain ong antonym phila ban download na po Google Play Store ki bun ma ki apps ki ban erap fi man puli ki bun ma ki contain tam la re man ong pa ban puli nang kata kot ma te na kini ki wan kan tali question she po tali question ar ma ka we asan she po long ar po te arpho mak tang naka opposite meaning no arpho mak hak English itaro te arpho mak te le bhai itaro then one sai ka sim meaning mut nakate kantin ka ai jit nang nen gisau tadi kano ka baya serim bar kane kantin te naginero shipotally question then arpho mak te arpho lo sau pho mak ba opposite meaning but sim meaning along sau pho mak te la phile bhai ginero la yo mak ba the ones are substitute one word model I pick sentence te sa jit na kana ka answer de kanu ka bay habar kate ka sentence kadai ka definition ka jong no bay habar kate te sa jit na kato te gine ki substitute one word one santali question san asun san shipo te nang kini lai tali la yo alpa san pho mak
perkrep baik ni gini dewa kimdei ke berat han do kata tong ma phadon kaman pulih kot lera de phi duna ha ka english dan gini te gini ha arja khan reu ru kiwan kumtahi kapaten arjar khat khandai ru kumju hi kapaten arja khandai recruitment exam kade arjar ar kan kaju kapaten kumta gini san phomak kaju hi paten tela nyang ta kiwan saki grammatical mistake I fi ka sentence te I saw choice tu we alai te pej akatu ka sentence pulih kanu ka babakala te tik kita ada amdon bakala buat no mistake kandang ta te ABCD halas don no mistake te ada amdon no mistake I mistake te ada mistake tik kata kabadon jing bakala kan kata senten kum ginir giwan santali te asan shipho ne shipho te gidon siki wrong spelling te kibaduna ka spelling de haban puli bah spelling ru kan IP ki senten sautali senten bisa cek kanu ni kindi giba bakala spelling gidon ru giba bakala ru te kala ka option ba kanam bakala amdan ko bere bakala te giba bakala spelling kum kita he te giba piang bah spelling ber kini ru kilala bah kan te shipho mak kum kini ru santali giwan te shipho mak te kala ban change mo ka paten te mai kini kilai tali hanang de la arsin menta kinam change kawan kum ju e ka opposite meaning marka same meaning marka substitute one words kiwan ben dan mangta kiwan segi fill in the blank with the kila IP IP katu ka fill in the blank tal I ki option sautali nek te gi word gi day gi an ki where kita penan kam de kita kan ki preposition ki article kam tata kita de antara vle anang hi masnai senten de kita gantin taruh gede gi basuk kemudian gi ba dan kidon segi preposition kidon segi passive voice active voice kidon segi direct speech happen kalana direct indirect lane damta passive sya aktif penkelai katu ka yup hap nang gitaru phimnang tapi haban leave out tegine ru kumtai santali question phuma te baro long baik kubar kitu question kena ne tai ki fill the blank tatatar kan poi be sis pa mang te haka english section ada pipen krek bah kan khamsuk bah kamtang beri ne english ne bla de pasam ki khamsuk phai kinen marba bun ki de ki knowledgeable english ki question ma knowledgeable mutang pipuliru pila sutu lupa ada pi biang ka english dai ki banona english te pin sutu yo meaning pin sutu ga ite kham jenjari te ki question ngi sape kelas adat dur gini ada bertai ngi sape halas kum gino gilong kum kita te pila la ban sutu kan ta kada hukum gini ngong ba jenjar ban yathu ba thit ko da kata jenjar te ini kanu koru kalong ka mentoi la da pi puli bha man gasni kum ta ter te phap tip ke ni grammar phap tip preposition tip adjective data la puli bhai kita te kalawan hi ke ni ne baro dan kanwan saka arithmetic elementary science te kanega arithmetic te gide jingken gumba lecture exam iman kapor gide ru gide naga 9 10 hi tamba kidon ki distance problem ta kidon ki profit and loss ada pila sat million gum gini te kidon ru ki square root cube root kumba kita te pa multiply kidon percentage problem calculate the percentage of dash mta kidon kita te don pa multiply dan pa divide dan keywords problem id kentin te da pisu jenjar ya arithmetic magrai san phoma phila ban bu shwa sharut bin kre shwa ki ba phila kan amdei ban pulut por para mathematics kre san phoma la ban duna la ban tam yak san phoma la da kia mix lang haju mar ba arja khan reu kia mix lang haju ben reho arjar khat khandai te kia ai la ka jong san phoma ka arithmetic san phoma ka science te la da kia mix ka teng ka khambun ka science te teng ka duna ka arithmetic kalong ta te teng ka bun arithmetic duna ka science te ya ka maths la da pimin kre na ka yubi bu shwa sharut nomar kini ki baduna ka maths te ki badai science background te ki la ben ndrai ki badai na ka ni ki arts badai mar ki bun ki words problem te ki kham jinjari ban ayu te siapan kre bahasa english general knowledge at ka science te ka science ru kadai kini ru deni kor kas 9 10 ni kidai basic be science tama ki jingli kilong hakata kadur knowledgeable amdere bang ba kali definition kali amdere umta teng saya pe jingli ru teng saya pe jingli ki science kum gino jingli ki wan phap nang man pule phap tip ki units phap tip kita kidon lagi jong kan te gine pede na po kelas 10 batch mla are banong ba pule na kanu ka kod na 9 10 kita ki kot science ne age ru kada puli te toma phawan puli ban suthu umdai ban puli lendet umta puli ban suthu bai bros kon tu pai kino important pai juta umta kan tengin sape ya question hadin kum gino ki wan
te habade be GK beda ngala khampek hi ke bede GK te GK bede jong kami khalia kiwan kumba khatpra do arfotali question te screen maximum arfotali te mut basau pho mark na GK jong kami khalia general knowledge of Meghalaya sau pho mark naka shispa mark mo GK of Meghalaya te kinu gi awards ki barang sudep shipang ki national award ki nono award bayo na Meghalaya kita ki important ki minister ki district ki nangyo thamai high court judge nangyo thamai kino ki balang important governor da chief minister home minister DGP kita terter kita kita jingkali ki bahaba man kali bha kan kali bha kita ki ba pom nam ba kami khalia kayo hakine ki sisnem asnem ta ka sports ru ta terter te mut ba GK me khalia lai phiapan pan khre bha ting se pet gino kita jingli me khalia ta phiapan pan khre bha GK me khalia kan wan kumba arpho tali a question mut sau pho mark te mdei man pendu e kata ka sau pho mark te man kasi te phiabwat pe jang GK me khalia markeli ki district another district e ka brang thau thamai ka tu ka por mar ba ki de ki nang new te e ka brang thau thamai u home minister mta darter kiwan ki jigli kita kan then sports GK ka sports pada kine brede all over the world mo sports amde bang ba de tang Meghalaya sports amde Meghalaya sports all over the world kiwan tang ba saul ne santali question terla saul ne santam batang shipumak ane dunai kataro te sau santali question lane artali temut bagawan tang saumak lane dremak lane shipumak da total labun plan kuma kelas kane bne kadon ka world cup kali pang ka world cup who is top scorer kum terter kiwan kum kita jingkali kibalong pau ha kiwan kum kita jingkali tementaro su kade arjar opsan tegen kali pang menta kanwan ka cricket world cup kali pang kita mano bajak kumta ning kali ru ya world cup wala dap mano balong top scorer kumta siap don man jingtip kum kita siapan kre te kiwan ro sa all India GK all over the world ru general knowledge sebang kiwan baik ki history kiwan baik te hakane ga GK mta ble general knowledge kiwan ru badai na ka komputer kuwan na science ruwan la mix lang baro tengala depan batai malu mala kumno kiwan kumgino ki jai question ngadap ong GK kilong mta te hakapor ba exam phiaban attempt shwan na GK mos ngap hai ki barang de first time alane phiaban attempt shwa ki English kita artali phidin attempt shwa te atem mudwud pule bahai ke jengkali mdei ban penslam namar ba phinumla ban dep talele ro kibun ma kiba lek kamkai kiba penslam hangne hang time kinomla ban pendep mar kapor kaduna bha lais pa mak te kapor glong tang shikan ta siteng te blala phile kamkai hang tai phinumla ban dep khamtam lai lala phipnut por bha ha jing khen phi tho shwan kong arithmetic hang ta le kapor jong phi tang hang tu hi kala lot shikan ta te stang siteng ta de phinam dep shu igini ki we ki jingli ta kadau atem shua ke English barka general knowledge tegine artali atem shua adap kini sampai saya ka science sampai saya ka arithmetic tu bi halas nomor ba kidon ki words problem pha ban dakhen ka simpor amle ring basuk ban suyo no hang tung thui wadi ki ba multiply ru kidon da decimal point te ka simpor ka tur amla ban yo ban khen na ka kling tung tu te ka simpor ta kadau kinom dep ra tigi babun ma kinom dep ra dale leiro ada kilek kamkai ya kapor ka badan kamtam tengal dabe tu epi kumno kiwan kos kumgino kijat kiwan kumno yu teka hawe de ka kot tengal ong lupa ba amla are ban ong lupa kam kano kot ba bes kumno ko biang te kano kot ru ka shong hapi ban apan khre an puli katai go we te ha kan next video bade ngan sa ai question paper nek sampil question paper nganom solve re ngan shupen matai kumkino kijat question kiwan hakano kadur kum tatar da page na question khnang ba phin yes thu bha te sapej ha next video nam ta ka question paper sampil te nga thai tangini ki jimna batai jonga khule shune